Pakistan kala pengkenya ke sekolah sangai Asian da ka bakal senrit kulitang ha ki benta jong line of controls LOC ha ki babun ba ki ceka ha Jammu and Kashmir kentup ya kenong ba Srinagar ha Punjab bat ha Rajasthan ru bat katai kadai hadin bagi atli kiri kila menjur ban sangai Asian ha kapot san baje janmit jong ka shpeutring jong mentau benai lapta ya ki sipai kaput bakin ther kala da ka bateng ong kilat pathai kubor layos ngeu ye ki babun ki jingptei ki bajur Srinagar bat lamaham ye ki ba bakin long ki bahusiar bat la palip dingru ha barok ka wei ka thang ha ka wei kubor la yathu balasiat ya wei drone ha Pokhran ha Rajasthan bat kumju ha Baramulla ha Kashmir ki sipai Pakistan ki senrit kuliru ha Akhnur Rojori bat ha RS Pura sektor bat nangta ha Palanswala sektor jong ka Jammu ha Baramulla la set penhap ya Weidron bat lo yoi ya keling sun klem nong nya ka jing pelip ding kadang ya kreng ha Baramulla bat Srinagar bat don ki ba yoi ya kidron ki baher ha Rajori bat la pen pak siren bat maham ya ki ba ki padon ha Suba district jong ka Jammu ha Punjab la yoi ya kidron ha Gurdaspur Firozpur Pathankot Hoshiarpur Jolandhar bat Faridkot ki bor sarkar ki lapta ki ba ha Jolandhar bat Ludhiana bakin fikir bahaya lade bat bakin pelip dingro